phi bajak channel jonga khasi phi ta kawan kajing penyele ka bajur ha katanat kamtre sarkar ka excise department ka ba penmi ya kajing syatieng ya kajing du pisa da kispa kolor tingka na kajela kajing penyele kalong halor kajing aiwai ka sarkar ya kane ka kam ka ba kongsan sha ka kanhon company shimet ka sarkar meghalaya kalai bati ya kajing penbet bajing penyan ya kajing lum pisa ka sarkar na ka excise sha ka company shimet ka badon ha Hyderabad ya ka balatep kum ka sitek kane kajing rai kalami shina lingba jing kerpar RTI balang shuyo kane ka company kan penya ya ka integrated excise management system IEMS ka ba pendon kam da ki QR code bad ki barcode ban bod dia nya ki jing penyan bad dia ki kian ha baro ka jela ka wei pat ka benta ka ba penlengo ka long ka jing khot bai shongdor ya kinong de kya la dawa pakin siu san pasan na ka jingyo jingkhia jongki ben sha kane ka company shiman kinong de kya bat kinong pet kila maham ba kane ka 5% kala ban poi sha ki sparklor tingka man la kasnam ka bamot kane ka pisa kan let sha ka company shiman sha ka sarkar ban siu tulam ne ban penya ya ki kampen rol uwei unong di kya nuba samor lang ding do ula ban pau ka jing song khia uda ong ba kane ka jing ai wai ban khang la ya ki officer excise tenrai jong ka jela ba kila ban le ya kane ka kam ula kentu ya ka sarkar ba kan perkhat byang ya kane ka jing rai kat ba ka sarkar ko ong ba ka IEMS kan pengklan ya ka jing rom pisa ki kenhon tenrai ki ai ong ba kane ka rai kala kata ya katanan excise bat ka jinglong basngan kapisa ka jela ka jingkhot ban pendam ya kane ka rai kadang long ka khobor ka bakrau menta kasi kublai shubon so like share and subscribe